Kade-kade ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulido Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong ka khubor man ta ka step ka kharatri unai tung kilong. Pentip katanat home political jong sarkar jala Meghalaya ba kapor balabo ba kilaitili ki regional committee kin pha ya ki kai phot shak sarkar jala Meghalaya kanlong hadu ka lai photari unai lor arajar apsaw. Ya kendo umintirang badu kari Narendra Modi ya ki economist patibet jong ka niti ayok ban pan ya ki jing ajimut ki jong ki halor ka union budget jong usnam arajar apsaw apsan yo ka jala nagaran ya ka khusnam agriculture leadership award arajar apsaw ha ka thup jong ka best state ha ka horticulture bad dawa ki kin hon ba pher jong ka rilum garo ba de ban khang no shisndon ya ka new life foundation rehab center ka badan Hagolpara Assam hadin ka jingsha subasha penyap usamla na rilum garo ka khubor ka penyap Katanat home political jong sarkar jala Meghalaya kalapalat yaw kurwo min hakasipotari unay tung araja arpsaw ban pentip bakapor balabu bakini kilaitili ki regional committee kin pha ya ki kaipot shak sarkar jala Meghalaya kanong hadu kalai potari unay luar araja arpsaw laban kudaw bakini kilaitili ki regional committee kidai ki balathaw da sarkar jala Assam bat sarkar jala Meghalaya ban pet ya ka jingpembet put ha ki jaka khaput jong kini ki atli ki jalam Menteri ng badu gari Narendra Modi ngesengi ulaya kren bat ki katlo katni ki economist batibet jong gari haniti ayok hanong bat New Delhi ban pan ye kijing ay kijingmut kijong ki habayade bat ki union budget jong usnam arajar apsaw arajar apsan ha gani kijing lang laidon lang ke menteri platingka jong gari ke Nirmala Sitharaman u vice chairman kaniti ayok Usoman Beri u principal secretary jong menteri ng badu gari u PK Mishra lembat ki economist batibet jong gari laban kedaw ba ke budget session jong ke parliament kan sedang nadu ka arpo arterik mentau benai bat ha ka arpo arterik mentau benai ka menteri pelatingka jong kari kan Nirmala Sitharaman kan wanra ya ka union budget jong usnam arajar apsaw arajar apsan haluk sabha bat kan deru ka mangnika ka paningkong jong sarkar balai lam da Narendra Modi ha ka sin ka balai laban kedawuru ba ha ka jingsong dorba jong borok atli ki yeng kata haluk sabha bat raja sabha ha uni benai bladem nakaliang ka presiden jong kari ka Draupadi Murmu ka lapan pau ba kane ka mangtingka ka paminta kanong ka mangtingka ka pan aji mentoy ya baro kinong song jong kari ha kajingkala ka sanhima hajala Sikkim umentri rang ba kani gajala uprim sing taman ula priang sobha yo tenzing norbu lamtha syaka Sikkim Krantikari Morcha Party laban kedo ba utenzing norbu lamtha udetang mo udukot kaliang persya jong ka Sikkim Legislative Assembly bat udeu UMLA ka Siari constituency bat ka jiwan penyeso no jong syaka Sikkim Krantikari Morcha Party ka Sikkim Legislative Assembly minta kamdon shu iweru idukot jong kaliang persya ya ka program piliang sungobha ya utenzing norbu lamtha sya ka Sikkim Krantikari Morcha Party kalalong hayeng sa jong menteri rang ba ka jala Sikkim uprim sing tamang ha mintok gang ha gani ka jilang piliang sungobha na kaliang utenzing norbu lamtha ulaya kren ne bun ki bat uprim sing tamang menteri rang ba ka jala Sikkim halor ki kampenroi ha ka constituency ka jong hasiari Kumsi benta banpin klan shu ya katna defense ka Controller General of Defense Account ka Devika Raghuvanshi ka lalit jingo ya ka Dinjan Military Station Hagangtong. Hagani ka jingnet jingo ka jongka ya ka Dinjan Military Station ka Devika Raghuvanshi ka laikran bat u General Officer Commanding jong ka Dow Division banpin pau ya ka jingdon kam bandon ka jinget relang hapadeng ka Defense Accounts Department bat kisipai. Hagani ka sini lapliru ya ka Office batmai jong ka Area Account hajorhat ka bahap hapo ka jingpet jong ka Controller of Defense Accounts ka team kani ka office trekam ka bathmai kanpe ya ka jing trekam jong ka Tnat Defense ha apo Assam Nagaland bat Arunachal Pradesh kibaidan lang ha ka jingple ya kani ka office trekam bathmai ki kinthum nadu u IDAS CDA gauti u Ambaresh Barman lembat kiwei ki he sipai ka sarkar Meghalaya hin kesengi kala play patba ya ka Hello Meghalaya ka bari ka rensan OTT ne ka over the top ban pin saphyang ya ki film jingwai bat kiwei ki bapinmi na kani ka jilla ya ka te ka rensan Hello Meghalaya la play da menteri ng ba ka jilla u kondat ke sama Halarati International Center for Performing Arts and Culture nadu ka te kesengi ki patba kila ban pet ya ki film khasi jaintia bat garu bat kiwei ki bala debu ha ka te ka OTP
Kani karensan ka longru kum kalat ban kamay ya ki riuran sap kum ki nong snaflim ting shop puran nong rai bat kiwe kisam. Ukonat ke sangma haba ajing klan nakani kesni ulong ba kani karensan kan sawan ra ya ki jingkala ki babun nak benda ki nong snaflim bat nong rai ha kani ke jelam. Ha kani kesni la IT ru ya ki khusnam Megaya Content Creators Award 8,000 arpsau na preng ki bayo ya kani khusnam ha ki khatsau tli ki kedan ki kinthop ya u Junior Storyteller London Green Tech Foundation Chiyung Dr. Kham Chirmang Birya Shillong bat kiwe. Kani gadai ka Akashwani Shillong ka balam shipki ya ka khubor. Ka Jilla Nagaland kalayo ya ka khusnam ka pakirpang tam ka balatip kum ka Agriculture Leadership Award 8,000 arpsau ha ka thup jong ka Best State ha ka Horticulture. Kani ka khusnam ka baga Jilla Nagaland kalayo ka dei halor ka jingla ka jong ka ban pinmi ya bon ki program bat ki policy ki pakirpang na ka benta ban pinkiu ya ka Horticulture ha kani ka Jilla bat ka bala pinkiu baharu ya bon ki nong rep jong kani ka Jilla. Ya kani ka khusnam bakirpang balayo da ka Jilla Nagaland lapliang da ka Menteri ka Sarkar Jilla Nagaland ka badipet ya katnat Women Resource Development and Horticulture ka Sal Hautuno Cruise ha ka program jong ka Agriculture Leadership Cliff ka bakhatsan ka balong hanong ba New Delhi ha ka jingdon lang Menteri ka Sarkar pedeng badipet ya katnat Road Transport and Highway Nitin Gadkari lembat Menteri katnat Agriculture and Farmer Welfare Shifrat Singh Chauhan. Kikinhon beper jong karilom garut le snok tilang bani syakman bandawa badi bankangno ya ka New Life Foundation Rehab Center ke badan Hagolpara Hajala Assam hadian ke jing suba sya penyap jong uway usamla garu belatip keteng kum unik samseng CH Marak ubade usamla ubana kasnong tura jong ka West Garul Siswik men ha sautrik unay tung arja arpsam. Kini kikinhon beper ki bakanthop nadu ka Garo Students Union Galpara Unit ka Garo Jatiya Parishad ka Garo National Union bat ka GNC kilay snok tilang banawa badi bankangno sisnon yakani ka Rehab Center. Ha ka shithi ka ba kini kikinhon kilapha siya District Commissioner jong ka Galpara District kini kikinhon kiladawaru ba ka Rehab Center ka Ribansiw ya ka compensation siya ka longyeng jong uni usamla. Kajingkil jong kajinyap jong kibril na kajingslay Hajala Assam kalapoy siya ka prapsawud hadin baladan sa sanud kibril kibalayap hakini ki apsaw kunta kibaladem. Laban ko daw ru bagdan kumba katsaw lakmut iay kibril kibana kinyop apnyot li ki district jong gani kajala kibala syakta na kajingslay hakani kajala. Susu ka khubal ka pentip ru bagdan kumba sispa sang khunait li ki marat klaw kibakin thup ya khandait li ki kandat kibalayap Hagaziranga National Park na kajingslay hakani kajala. Kani kajingslay Hajala Assam kalakta hadu arhaja sans pa prapot li ki shnong kibahap hapo ki prapot nilutli jong ka Revenue Circle bat kidan sa silak sanpunyo hajar ngut kibriyo kibadangsa ha ki laispa nrupsan li ki relief camp bat ki distribution center. Kaseng San Prathay National People's Party ni NPP kabalayalam yak Sarkar Jilla Meghalaya kaap minta tang yak jing munjur na ka National Committee halor ka jing pemana yak kerteng jong u ne ka kertong jong ka NPP banyakhon yak election sitang samay na Gambagre constituency. Katkom ka jing etho u National President ka NPP u konat kisang ma ulay etho ba kaseng kalayo yak kerteng jong ka kertong na ka NPP State Committee bat minta ka syong sa ka National Committee ban perkhat yak ni kakam. Susu uni National President ke NPP ulay turu bahadin ke jingsyong jingalang jong ke National Committee banyakren ya ke keteng balapha da ke State Committee keseng ke sa penmanano sundan ya ke keteng jong uni ke ketong banyakhon ha ke election sitang samay na Gambagre constituency. Katolong khubal ke pentip ba ke State Committee jong ke NPP kalajit ya ke kurim jong umiti ramba ke jela ukonat kisang ma ka metap chandi sangma banlong ke ketong jong keseng NPP banyakhon ya ke election sitang samay na Gambagre constituency bat minta ka syong sa hatang kara jong ka National Committee lakan minjur ya ke kerteng jong ka kertong balajit da ka State Committee. Kato ka khubor kalakut ka bawan sapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakin diat pol ngin saya so ba ka Delhi station na ka benta ki khubor ha ka tin hindi bat but pat say khubor ha ka tin pareng kani ka dei ka Akashwani Shillong.